Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kilasya ya uslap ya kasngi bat ya kal air bat ka jingsha kren live ho jai hakipat ba nalor ba ki boru yalade haka jingma ka bakrao ban ai ka jingsha kri kipat ba hapdeng ka jingya khun jong ka West Gentia Hills District persya ya ka klam jingpang COVID-19 nado usnam arazar arpo Henry hado menta ka sarkar jilla kadang saram yaki baro hado shiklor live ho reulak Nyopo hajar praspa tingka namar bakampat seu satya ya ketulop jongki wat hadin sanbenai bala penkut ya ke jing syakri jongki kini kidegi home guard volunteer ki badan hado shispa saungut ki bala sya thungkam ha ketanat Meghalaya Home Guards and Civil Defence ha ka arpu hunyo trik ubnai leber arajar arpo ha ke jing seu tulop ka basan spa san tingka shisngi nakabenta ban yarap lem yiki pulit jong ke jilla hakapor bala penjeri ya ke national lockdown ban yakun persya ya ke jing pangklam COVID-19 kinong song snong jong kerilom jentia kira sakhi hi dalade yiki jing syakri bahok jong kini ki shispa saungut ki home guards volunteer ki bala yang apara habon ba akilat kilenti jong kenong ba joai bat shawai ru Henry ya ka jing syakri jong kini ki shispa saungut ki home guard volunteers la penkut no haka laipo tarik uno pra arajar arpo hadin ka jing hiar jong ki nong song shnong ki bala ya bit ya ka jing pangklam COVID-19 haka West Gentia Hills District bat haka jelahi barok kawai haka jing ya keren bat ki katto kat ningut ki home guard volunteers ki dia tho bakila ai jing syakri hado arspa hanyo pokundai sngi nado ka sngi bakila sya thungkam tat hado ka sngi bakinda sya penkut no ya ka kam ka baki tre Henry ka basngosi pat kalong bahado menta kidang yo tulop tang na ka benta sau pho sngi ni naga yang ka humgat volunteer jong COVID-19 arzat apeu nidap daga jing siau khya bat jing siau si ka bakrau ba hadu menta ka sarkar kampat pelit ya ka paisa bainong sngi jong ni ka bangil trai stom kani ka bu jing yang ni bai ki bala train namar ba hadu menta ka pisa ka padang sa kalong sa aspa la ka kundai sngi bat ka jing trai jong ni kala long aspa nyaw fa kundai sngi sau phel sngi kila dap ai yang ni ndrai ka dang sa aspa la kundai sngi kapisa kalong nambon kebu jing yang ni inle kumno ngintip inle syai namarwa kasarkar kam khain snap yang ni kam khain kor yang ni kam khain yang ni bagi dai kita ki bayada yiki ba no ta COVID-19 nila tres tomet ben sim nim khain ya kata ka yap im nim khain ya kata ka pang kistom mi tre met ben sim mi IT met ben sim ban yele ban yakun ya uniu khnyang jong kang hanrei kalong ka ke ba pensial si ke ba penduk men sim yang ni kalong ba hado menta ka sarkar kampat pelet ya paisa nong sngi ya kepisa bai nong sngi ka bengil tre kani ka bu jing yangi hado kata namarba kani ka long kapor ka bakor dip dangi phai sa ru myo shu sa kapisa ka bengil dep tre ru ka sarkar kampat ayangi kani ka bu jing yangi takumta ni ka pat ka sarkar bahkan pelet ya pisah jongi bengin yok ban pendan kam bengin nak ban im ni nakaliam ka humkat volunteer jong COVID-19 walagi trai ha usnam arajar artau ni kerpat ya ka sarkar bahkan pelet ya ka bainos ni jongi bat ni lawan mi ru na ka office humkat bat ni la keli ki bat ki la ong ni bangin sa ai tang bangin tip lano ken ai ya kata kapisa bai no sui jongi ban nalor kene kila pha submit ru ya ka bang account jongi tang nandu ko to ko sni lightrek jong upanai basan ni lawan submit ya ka bang account jongi hadu menta ka khat phra trek banai basan ru ngimpat yo nalor kene ni yo jing tip ba kapisa kan poi tang khandiat bat ngikir patjor ya ka sarkar ba bahkan pelait no ya ka pisa jongi baro mde tang khandiat ngingim kwa ban pelait ngim kwa ban yo tang khandiat ki kwa ban yo baro ya ka bangi ladap trai
bat ye ka bai no sngi jongi ro ki ong hi maki ki ong yingi biang nam biang san spa san phel ngi ong biang bai takadau sachisian ki ban kepat jor ye ka sarkar pakan ai pun keloi ye ka bai no sngi jongi bat kala tibru bat kala yo iru ya kum kene ke perthei ke bakordet ban lek wat jing tre jing ta ru shaneng chenro charom shaneng ru ka sham jing e yangi nyim yo balano sngi sachisian ban biang ye ke jing sneu khya bat kepat biang ye ka sarkar pakan ai ye ka bai no sngi jongi